kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi ka channel sing bahal subscribe na manta Kawais of the People Party VVP hagas kimbar hapok gejing lam jong u Dr. Rusiwan Shangpliang ubadai u dokhot jokabedia sel jong ka VVP ulam modui da ke ejahar ha office trekam jong u supertendan of police ka iskasi hilistring halor ka wei gejing tho ha Facebook halor ka jingken tho ya u presiden rangpa jong ka party uba adet milar basai moj ubadai ru we bele jong kanong krem constituency ha wei bru te ka bru kabal ai ka teng VPP den ha ka wei ka group lempung ki khun kari na ka leng jong ka party ha kala sngiu blai kinong elam kele syong berkat para nong elam shuwa ban lej mudui ya ke ejahar persya ya ke jingken tho ha ka pos lempung ki khun kari u Dr. Rusiwan Shangpliang ulong ba lada ki don kino ki jingskeu ne ki jingken tho kim dai pat ban pandot kam da ki kantin klem akor ki bakta mat yong ya ka jing im jong ki breu lada ki dai ki breu ne kinang elam ki badai kam pat ba hanrai ban ai ka jing trailang om ban chukun tho kat bas ngewit da ki tin ki bom ya ham